Tak kebabeteng ya ki kamle isne jangka na kebenta ki brio ki beduk bakerdo. Kaseng the Ultimate Legend Bikers Association Tulba. Keban mau kerwat sosisien kano senyang de kinep kitung bat ki wei pat ki mar ki mata ki ba kongsan sheki potili ki Longïing ki beduk Rangli nakasnong tenai ha Southwest Khasi Hills District. Kumshi benta na ka Jingïarap ke lupai ke Christmas. Kumshi benta na kanika program la penlong ru ya ka Jingïarap Christmas Carol ha kanika than ha ka bala sakhi ya ka jingshim benta jong barok ki dukat Tulba de ki tuk jongki. Ilong ki jongi kiba aseng ni kaseng radu bersuai. Arung tang sim ba balai ki survai ka por bansu ya sang ma pia kumle kumtai. Sia sang lebih ceka sebuai pat. Te karung ka tam sim ki ba kin don ta ka thong ba. Kin yo ban le ai ta ki breu ba don kam hok ya ki Jingïarap wala long knet kan sa ru ngai ada ka long ka jing la ban yarap le ban no snyang ya ki Longïing ka kam hok. Kaseng Muay Thai Association